Kinong kai siar ka jela ki bla depan ujor ta kai jahar persha yuba wanshai karchandi halor ka jingdon kti ka jong u banlum khajna bi an na ki kali kit siar kata ha ka step jong ka arpnyo tarik ukalalingkot arajar rupsan ha bernihat police outpost haka arpu pratarik kulalingkot arajar rupsan kila lej banmi syakate ka outpost hadien bakila syakot aki bor pulit na kabenta ban pendep ya ka jingdon kam ki badangsa ban yo ban pendep ban register case katkum ka jingmudui hadien baladep ban pendep ya barok ki jingdon kam ha bernihat police outpost nakaliang kinong kai siar ha bakren bat uslong mil kila yetho pahinden kamiet jong ka arpnyo tarik kulalingkot arajar rupsan kat ba kidang don ha bernihat police outpost kila don bon ki kenhon ki bakimla bantip laki dei ki ai bat banwan ban kerpat yaki banumya syakmat yakini kakam Henry ban keren yesuk no apedeng jongki baduba wanshai karshandi badru ban yetho boba wanshai ula kerpat yaki bakinumya syakmat yakini kakam kilai tho ban nakaliang jongki kila shimbet yakarai ban ya bet syakmat yakini kakam hakmat jongka an bat ban kernga kli bat ban kentaj ya kajing kerpat ke jongki kenang banum donchu ki ban mlien ban le ekum kini ki kambe an kip kata yaki pajba Kena duduk step kedua biji idon hang ni apa police station bat aduk mentah kapur kena biji aduk mentah kedua airport indang yuk ban mi ni apa police station te kelak penjenjar sisangi lo kami ke bentah kaba ki kulit kila Islam kila pendili kapur ngintip nak ai kada kabam kedi ngim yo Kawai dai kata ngila ayat cakmat kumba kila pawan na kapor ka babyang ngim ne met poy kapor khatwai beji khatwai duna ngila poy kapor babyang ngila yon pendap katu ki form ki baki ki ong ban haban pendap barok ki basan menen men step ngila ya yo ban kam kali te ngila yon pendap barok complete rin kata ki saong yang ki lek no den rei ngi bat ngi don kata ka bangi ngi kwa ban sai mo ki ong ban penpoy hak hapo tanat nong po nanon tanat nong po mentakasi kin penpoy hapo kun ndai kan simlong minta kala susak bile no kumta mentakasi tingi gila pha no ngi taklik no sawan pat heu ki sing ngi phone anai la phone in phone ki badan kam bat hata pi haban wan tangkatai kamut bakani kam ta kania bisa hak bagi dia berkata ngi kwa bi banyak cakmat benlap ik jing sya ka hari bekas sarkar kale lani kita ki breu badan hak bor kile ya ki ba ngam sim nong rem nglai isya ya ki katu kat ni ki bawan ban kendu yang ngi ban persang ban ki ong ba ngi persang se ban compromise no ya kai ka ba phila ya bu phila ya fai ya kata FIR ndai agar senjam ka bangi sim kalong nya cakmat imla ban compromise kumni ban hangi buon ki bekersan yang ngi banginya cakmat be ya kata ka ini mano kita ki bon ban kerpat ki kata te ngan ong ya kata ba kidai manor ngamla ban tip seng i bawan leksuan men kendu tu ki wan ban ong ban compromise no ya kene ka kis ka bang ilayan ha ya ka khaddu ka bangin sun mi khadwe beji khadwe steng men met napo thanat berni keladon ka jing kerpat nak liang jong sai ka baki pulit kila request yo ba sai bon khot yangi hari kata request dot ong ba perkhat lem kum ki parabreu den rei na pedeng jengi la ong ba kani kadika khaddu ka bangim la syu bang la poh de oni harendang ngim la syu bangin tingkan ya ka ngi penpau bangim la syu bangin compromise pi Kermen ba ka ke bangi la ya sakmat mo ka jing ya ngi sakmat ave dei ba ka kis bangi la fai ya uba wan sai kar sandi ngej banginum kan randien bat ngin up ya ka thong jong jing job bangi kermen ru ba ka sarkar mo kan sim ya kanik senjam kanang ba kini ki baja kinum jasu bangi kwa ru ba kani ka jing lum ya kini ki entry ba kanum don su nang ni sakmat te sai sin ai kublai gini ki pra baya di do siar ki baya ki siar ni ai kublai pi ba kumjuru ni kerparu nam ta ki wei mo ki bai i yang ni kapor ka bamenta bangi pan ki ke jing kersan bakiru kin kersan ni manginang la susu manginang ya sakmat abai dai kinu ki kam be an ki bakta ya ka kam khai ka jongi namarngi i ya ka kam ka jongi ka bangi trei hong ni trei sitom ka sep ka jongi ni i bagi don bat tinung sim kabu ki ba susim krem ka jing trei ka jongki kin su kijet na ka kam ka jongi tengi penpau ka jing so khia nam ta kata
bangin sekarang ni semat minum ailat kami kita kijingja kinwan ja ha kakam kejam kejongi bangin trai ngin mi semat dak dei ha kanu kapor ka bangin don kamban mi dak dei simit siong ngin mi na ka banta kakam kejam kejongi ngin kermen skam baka ke bangin layak semat kermen skam ngin yo kejing job ngin yo kejing besar ke bahok Mabon hi nang yang singyo de gimda sutnat na menjer tu jeng pan salih hojari ada bentar yang kali gimtip tu kapoi sia dipisa dengi ro gim sung rumah sabit je dia mah mana ka menu basin dipisa kali sia dipisa gimtip dah ke sungo mah wada dipisa yang sung teng hajar ro ni ha bentuk sia jelek kat life hojari gimde besuk dah Oi ngawan ai kesan ya kini ki seng và mai mình trai kìa không kêu không kêu ngawan bên ai kesan ya lagi kiba ya pet lam ya kabha kamiat yang kini ke yo kahat mo mungkin ke jing le bi an long bi an ni ba krong pisana mo nangi ki ba kalong bi an ni nomor ba kum hakador kamuru nomor ba nak jing krong pisa kum ni ka kamar kala ben kieu kalong ba kinong ba mi gayo ya kador krem habang ngim don pat kum kini ki jing krong ngil bi an kum ne hal sa kum ne hal ti skin nong kaya be ya nanti nong kador kam biang kam duna ki kador kinong ba mi kinyo kador biang kan biang kayo ke hat ke jungiru ya bang kepala teh ya so la dari ngi kesan ya kata amar ba kal pakam long itu mensusim pisah dan mo kam ya kambang kam di kam jong pajba kan kam dei de kam jong asimet na jong krismet re kam jong pajba itu kan ni malah long batu na pajba Habau shlong mel upersyang ban wat jingtep bahakanu ko rukam ba wanshai ulum mi kapisa layo jingtep ay kapisa jushemi dalade henry ubatha bakin pha hakiwe pat kibang account number kibadei jong kibriyo kibanaga jala asam le se kila banlong kibayadon kti bat u hakani kakam katu balngok ru kadeh kang tahi ko sukun ai khublei pi ya kaba ngi mo kata kejing transition kepisar kalau ngaba iflah do kata-kata atles ladi ngidi ben ai how tau ba khasi lani how no breu jongi prakasi ndel kapoi mansha asam chati chau breu jong asam tau kurteng u sagir hussein u beden chapo asam ngi transition kadi shaka akam jong u man kasni man ki kali ki bakiu shine po megalia Pemut kene kepisah ke papi transfer kita kibru na asam kene kepisah ke Bopan ke Wansai. Hai lembaga kasur jong u nadu mensua bangin sedang ban transfer ke pisah kadi wan syai wan pak syah kau jong u Habatin pej bahaki kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya